Ban pendep ya kapor balabu ha kalai pau terik nok pra ki nong shong shnong ke jawai ki laut ba ki laha ban yeng lanjerong hadu ndriu du nyu kenta ha ki liquefied petroleum gas LPG agency Harmbai gas agency ban pendep ya ka know your customer KYC ki nong shong shnong ki la kentho shu shu ba ki la snosi ya ki por balabu bat ki rukom trikam namar ba ki hab yang lain nadu kapor ndriu du nyu bejemen step kat ba ka agency ka sedang ya ka kam jong ki ha kapor khatwei bejemen step Kawi ka riu temen senior citizen ka bala yang lain kala ong bakala syak penbor ban yang lain ar lai singi bat hab ban song jana ka benta ban yok bam Wat hakini kejuk kamdon ke jingburom ya kiriu temen rangba senior citizen Henry hab ban yang ha uju ulain namar balap tha ban wan da ki try kerteng ba register ya ketendong shat jing shat la ong ini iriu temen Kat kum ke jing pen benah kani ke agensi ke balami ha ka live ho terik risau arhajar arpusau ka ong ngi nakal yang ka office jong ka Rembai gas agency jawai ngi pentip baya kito baro ki badan ni pendon kam gas bakin wan sha office jongi ka badan hayang musyang jawai bangin la ban penbiang ya ka KYC jongki hasua ka live ho terik benai bakatwe arhajar arpusau ki jingdon kam bahab ban wan ra kilong xerox bat original copy jong ka card gas Aadhaar card epic bat wan ra ru ya ka registered mobile ya ka ni ka kam la batha bahab ban wan hi ki try kerteng ngim la ban pediang la da ki try card kim wan hi daladi penban ka ni ka jing thumu ban pendep ya ka KYC kala wan ra penban ya ka jing sok sat ya upat ba Anak dia bukan anak, dia sini dia bukan.